Hari ni kapor mentang kwa apat ban kren syaka benta ke balai. Syapang uniu briu balai. Hong ledap kren tu briu ban engkong buan ban terwai ledi na ke benta ban but yu Jisu. Kabar ngi ledap ya kren kumno bau Jisu khot uniu briu baun but yu bat uni ubriu balai ngi ya kren mentang. Ngila ban ya syamyan na ke juk ke gospel Lukas long ke ba kendai kene ke khot ke ba nriu phoi ke ktien ke jong blai ke ong kum ni. Wi pat deu la ong ru ko try ngan but ya me. Henry sya yang bangan kublai shwa ya ki bahaying jonga. Henry Jisu la ong hu amdan ubriu bola bo ya kti ke jinglor bau da kertiang dien ubabet ya ka himau blai. Kaya than Jisu ai da ka ba e. Ong ba la da pila mut shisha ban rai ban but ya nga. Balada fidang kertiang dien kamut pipet shosha ki briu. Te kamut pimbet ya ke hima ke jonga. Jisu ong la da pidang pai dien hi. Ban pet shaki briu nu briu ong nga kwa e try ban but ya me nga sngo dei e habang yo sngo ke ktien ke jome habang yo sngo ke jikai habang ala puli nga ke ktien nga sngo dei e ban le ya kata ne ban but ya kata ya ka ba memela hikai henry nga kwa ban li ai kublai shwa ya ki bahayeng ki bahasem ka ba mut hi ngan snap ya ke jing sngo ke jongki ki sngo kumno la dang ale kumta ladang ale shisha kumta yo ka pen thut yaki ne yo ka pen wit yaki yo ba ka pen jak buram yaki dan ki breu ka ne ka sngil ase mapiru pidei wei na kita ne ka wei na kita ya ka ba ha ka men sim pila kwa shisha ban but yo Jisu ha ka men sim pi sngo ba dei be ban le ya ka e ka ba ktien ka jong blai ka ong ban le Henry namar pi bun plat ke jim perkat plat itu pi perkat itu pi perkat i mei pi perkat i lok ni kpa ni pa ni ki hinmen ki para ki jong fi ki bahayeng basem ju fi mama yai pasan yai mei san pi perkat na menta kita bat kadai kata menta fi ong ani yo bang ada but sisai metrai ka pentut yaki ka penwit yaki yo bakalong ko bang penjak burom yaki utrai wong la da fi kwa abut ing abut be boleh pin perkat yaki Nginya pet na Lukas nong bakendai ke dekat bar pulai ke ongkom ni. Ulong ru haki barok lada uno man banwan na dien jonga ai bu un len ya ladi. Ba un ra ru ke ding pna la ke sngi ba un but inga na ba uno ru ubaman ban pen em la ka mensim un do no ya ka. Lada pikwa ban pen em la ka mensim ka bomut ba pinya dai ke buram ke jong pi ne pinya da ya kata ke jingdon ke jing em ke jong pi ne ban ya pen sngo balut bar ki breu barok. Pikwa an pen em la ka mensim Pindu no ya ka ong try. Naba uno ru baman ban penim la ka mensim undu no ya ka hanrei uno ru ban du no ya ka mensim na ka benta jonga utaken on penim ya ka. Na ubriu un myntoi iu lada uyo ya ka pyrthei baro bat u penjat no. Lani haba ula pendu no ya lade. Kan myntoi iu ubriu nyo ya ka pyrthei baro kawai ban yo ya ka jingit jogi briu. Ba ban yo ya ka pyrthei baro kawai. Lada udu no ila ka jonga jingim. Kata ka jingkli bo try ubo. Pulin Lukas ni nong bakat sao ro kat barusan utrai ong kum ni tibun gi pai ba gi lai lambat u bat haba ula kertiang dien ula ong ki la dau no ru uan hanga bat u misi ya la ukpa bela ga kmi bela ga tengah bela gi kon ba gi himen bo ru shinrang bat kan thai hoi bat ya la ga jong ga jingim la ban long sunran jonga unu ru di ubamba la ga jong ga ding phna bat bon but na din jonga la ban long sunran jonga na ba unu ru Ubamut Bantei lagakut ubamda syong kop shua ban ken ye ka balut laudan biang ne em ye ka ban pendap yo ba bula sengi ka Nongkhryiem bada ba umla ban pendap baro ki i sedang menyerki ben ye o ki diong ni ubriu la sedang Bantei ti umla adu ban pendap la ni unus em bu le thma ha ba wei pat us em ubam da syong kop shua ban perkat ba laula ne em da ki shipo hajar ban ye yeng ye le yau tabuan ye le u da ki arpo hajar Ketika jumlah ke orang yang kata, Jisu orang fi buat yang buat baik. Lalu pidang kencing kenyi, kamu pimla ban buat yang Tadi kita lalu pidang kencing kenyi, kamu mut ipin saram. Lalu pidang kencing kenyi, pihak dah kata ke human calculation ke jong pi, ke jingken breu ke jong pi, kamu mut ipila paidien segi breu, pi paidien seladi ban hang tahi pinomla ban yeng Bantei. Lalu mut Bantei daladi. Try ong la dau try tei ka minot le nei ka jing tei ke jong pi na fi le ka thma li fi le hi la tikina be phin rem ya kata ka thma bar ki breu ke nyok ban rakhe ben ya fi la da fi sedang ban but yu Jisu ba pi perkat pada ka bagan jadok
trai ong la dapi kwa ben buat yang wan om lai ai kublai shwai no no kwa buat yang buat bet mulai lai saya pet kai ben jahdien pilam sha be na ying pilam sha tim sha tla pilam sha kren kitin bolai thala wat ju pan ma men kwa ben ong fi da filale ik tin ke jong blai si bodan pren ju fi men tai fila ben baptis han rei ki khot ya pi ki ong ba filale ik ba bakla fila klim niam pi ong ma pi nga ngala bakla ta kamut nai buat chiu jisu la biang phai din no hi namar ke pi le fim sim la bakla namar ke di kat kum ke tin ke jong blai ta nei tau no pun subha thani ke breu yo pi do no yo blai ke jing em ke jong fi jisu ong kata uno no bla bo ik ke jinglor ba da kertiang dien ke mo upet choi chi breu ong ke jinglor ke dei ban shakri utrai ke jinglor ka long ba ngangan buat utrai si sien ba flabat ik ke jinglor ke jinglor ke dei ka fin shakri utrai fin ang pai man pet chi breu tu trai ong la biang ka to pimbit ban rung ha ke hima ke jong blai Kabas ngoma kalong gadi kata tin ke jong trai ong kom tau jisu de kren shai de khot ripu arong reu jisu lang hu om dan u breu bla bo ela ke ti ke jinglor u bada kertiang dien u babit ya ka hima u blai ke jing kertiang dien ka dei ke bak thang ke jing kertiang dien kalong shisha ka ba jau bat ka bawan ra ya kata ken ke jing ja buram ke tin ke jong blai ka ong la dangi puleru na ke kitab jeremiah kalong ba ar de khot khandai ka ong ke jing baman jong me hi kan pen bet eme bat ke jing phai dien jong me hi kan sneng eme to tip na mar kata bat to khmi ba ka long ka kam ka basniu bat ka bak thang ba mel lendet you try bo blai jong me bat ba ka jing ship ting jonga kam dan hame ong utrai ki pat ting ke jong blai ka ong e kata phi phai dien phi lendet no blai phi ship ting ya ki breu ban ya ka ba ship ting you blai ke ting ke jong blai ka ong kan long ka ba thang bat ka ba sniu ke nyau tau breu ngai tran ka khui fi ke ne ka por ka menta la bot try bot bet la da pen baptis la da priang you try fi yo mesin ba khoi wat ju adjust bat ki breu bon sing as ngoi ke ni ho fi la yo mesin ba khoi fi da man kan tlit ne fi dan dia just sing mo kan tlit pat pp persiang ban adjust lang bat kita ki breu fi dan let's say how mesin ba khoi fi thap ti fi rwai fi ro andai fi dan ba kata ka jing shakri bamle e kata fi sedang ban adjust ban persobhai ki breu la long kum ta phi la phai dien tadeng ta fi don human sim jong blai wat persiang ban control human sim jong blai ai bo human sim jong blai control fi im ma ga jing im ka balai loi ban shakri utrai wa ju perkhat igi wei perkhat non kong yu blai pi pen sngobha ne pi pen so si eu tadeng ta wa ju perkhat igi breu na ki breu kim la le e fi badeng ta ma ong mani si igi breu han rei nga kwa ban ong fin kam e yu blai ban ya no ru ba fin bo non kong yu blai ban ya no ru Aku akan doa ini kapor dan apa yang jong fi dan kaman sim di shepting. Bila pediang you try henry fi shepting man play kata. Fi sung shepting man pen i le ban ya thuk. Aku akan doa. Da kaman ta jong fi buni man sim shepting un like not fi. Ngin doa ini kapor man ta. Try ini kapor ngawan man ai ngo ime. Kiran sibun try ki breu ini kapor try. Ki bakwa ban but ime henry try ki kwa shaban sngap ye jing sngo jong ki make pa ne jong ki breu. Try ai begini ki khun jeme ha bagi la rai ban but ime ki nom like sngap ye jing sngo jong ki wei. Henry try haba kila sngap ya ka sur ka jong me haba kila sngo ya ka tin ka jong me kin sngap ya me ba tang ya me ko try namar ka long na ka tin ka jong me try kin no me consult ba ki breu henry kin consult ba me lamba ka ne ka tin ka ba em ka ba khoi ka jong me ablai try haba kila bot ya me ko kunrat haba kila bo ya ka ti ka jinglor kin om phai dien sho ba ai ba kin long ka ba shlor ja ba ja long ka ba long kin long ki breu ki ba kendo ilri ablai doi na ai try ka jing shlor ni ki khon ai ki jing shlor ni ka khon ka me ka shep ting e try ka shepting e namar kala priang ni me ka shepting e hayeng asam ka shepting e ka balang ka ting ye ki breu ka ting ra kwa ban ngi me ka ni ka sngi ka try jisu hanai ni ka por try nga kwa ban ong long shlor ha ka teng ka jong jisu long shlor ha ka teng utrai ki pat ada dua nga ka khoi fi pin yeng pin pla pin saki pin om pai dien namar filong ka babet ban rong ki ma ka jong blai ha ka teng jisu nga dua amen try nga ka khoi fi nong ai bor fi ngen sai shempat ku blai shibon amen